Hello guys, welcome back to my channel Kasih Free Fire Information. Te bon update joping angai la TV ba ka Free Fire kan sa collab bat ke BTS. Aden kejeng update ya ka OP33. Te kila sedang kene ka collaboration jongki bat kene ki ya kene ki event kin sa sedang nado ka arp santrik bat kan kut hado ka kan retrik jong April ban menta kasngi kan sedang ka angin ya ka update ya ka server maintenance kaba ngimla ban play game sibit na do ka shpau beje hado ka sunstang kumto ngi haban ngimla ban login game te haban sya te kene ka notice kaba kietho ya kata ban kene pat kietho engi ba kumnong in update ke Free Fire there is no need to update Free Fire after maintenance. You will be able to play immediately after. We look forward seeing you back after maintenance is complete. Kebamut kene ka ngim dan kapso ban update sibet ya ka Free Fire nomor kam dan show Play Store te kane kadai ka wai na ka khobor babha namta ki play Free Fire player te kane ka event pat ngin sedang na do ka arusan trik ngin yo ekne ki nyotuli kine ki bundles ba dia kine ki skin kali gitu ki voucher gitu ki skin pet kiba kumba ki ju ai kiba dan kam sono sonoro ngam tip kini bundles ngam tharai bangin yo free tangka beru nang ne ngi haban pelut baro da ki diamond bet tharai te kata ngin sai pat anda kelas sedang ki event te menta tangkan ki video supaya ngakar par pi bapin like ba subscribe to kena channel but sa congrats ya kito ki BTS fan root nomor ki BTS ki lawan sa Free Fire tangkan video tata bye bye have a nice day.